Nangiram jong kasinong mau yong rim hakas ngi sajan harangkat kajing sunran lang jong nong wat arti ayu ba disparsing reni kila kerpat ya katanat animal and husbandry pakadai ban simkia ya kajing tuj ki jabo jaban kamtam nakajakam ka oddo ban nakajaka sandot kepuran mau yong rim kapan jabo ya ko umsing kapak kane kawa kadai katolong umbam umdi nakumtagi nang sinong jong kasinong habakaran sekilat patai kubor kida kidong yalam sinong kilapan pawi kajing sengau kutlan namar ba kapom mat pai saki sinong ru man kapor kado kat bakau ne kawa kabaki nong song sinong kiju yo ban ba mandi ban sum basaj kajabo no nakadaw kuting tuit kina kajabo kilong ru balada katanat PHE bat kina kitanat kim sim kia ban wengi kina kajing jong kajing mi jabo nakane ka neki arteli ki ying jong katanat animal and husbandry nakaleng kasinong kalapan litit jingkang chen jiti bakan ai bantu klar ya kana kajing jongki kila ongru kasinong mau yong rim kajing kerdo ka besar kai kadai namar kajing do jong kapom kapan nakapor kajing do jong kakan deki arlai benai kat ban maramot biang radim lam maramot kene kapom ru kalong tang sengi nesta yau arta yau kat kajing snew jong ka kambun por banyak pakam awa umsing po moyong te kumba spin ma yo ki ketika la mi ru ki khubor ha ki banai ba de ba ka skoterik ba khubor tolong khubor la i ro ka jing jabo ju ti ko wa ha ka ba ki nong song song jo kum yong bau yong rim ki don ro rio ru nyu hajar ngot ki nong song song ba ki jing sania jong ki galong be ka wa umsing galong gum ka oksigen ni ki de susi galong ba ka thi ka wa menta ka don ha pedeng ga jing ma na jingmi jabo na po jaka na po diary ka sanjut untuk ba kum ka complete mayo la ong ba la sosne genti kay nong moyong na marba sipang commission kamlong sipang kataka la start commission mlaban start na marba kami ke jabo na po ka jaka oddo bat ke jaka sanjut bat halor kani ka jing yo complain nang thi te nak lang junga la fai da RTI ban tip ya kada balai kalau punta kataka jaka tan na mentaka moyong te halor ka RTI ko la fai hapo direktor hang ti po anaman po an husbandry wat veterinary te ka RTI bangayo mentang nang yo tang jong veterinary ya kadai ngam hang ti po moyong kadai na kadau ba kat kum gadi pai ritot ngai thu ip kadai na kadau ba kidon kapot poliurn tu ka gubami na kinala na ki karkhana kakum report ne na karkhana bat na ki we bede ka pelong bantu ha kane ka abertor mu kade kolong ka treatment plan ka ba kanchewi ki jabo hadien ba ka ga no ha kini ka reservoir kani ki jakar pelang ka pelong ya kane ban overflow sistem la overflow ketu ki jabo kami sa sawa kami sawa ka puesa ki tolong kata kade jubab ka banga yo nanti na try bisa yo na gini ki nang ba snong kin compensate company adien habede bane te habede bat ba kane ka jinglong je ka pom manthi na mar ba kam ju tri kam ra ka pom te kar ko ma report hene la thu ya nga ba ka pom manthi kade ka pom ka ba tailor meat kalong ka ka ba kajuk menta bandong ka pom hang ti ka di tailor meat ha ka ba kawan lang makaskim kaskim ha jong khundai khundai ti kejing keli kalong na do kitu bipor khundai ka balongo kalong kumno kata ka pom ka di tailor meat abada sna menta tang sibit lado nong sna ro slong don habli khot na do kawti ti menta di benai ki ni nong moyong ki lado no mal mio tang nakadaw na jinglong kapom hoy kapom gadon artli tang bagaway kamlong shu kalong sa gaway ro la repair wi da kimnai benai kini kinong snong ni kim yo te karkum ka ad report ka pau ba kane ka mission ka rimpla ngata anta la kamno life usnem la don dei ma snong ne te la don no life usnem te ka jingkali kalong ka department menta life usnem la repair ka ju te kamp moyong the only source of drinking water ka day na po umsing te la kado ka pom kumne man ka po ti kinong song riu nyo ja chano kinyo
bepli ki khap le se jan do gile om sing na dong sedong gile bi om sing de ki jinge amenta ka long ba na lor ba kane ka pom kam long na lor ba ka jabo ka ba mi na po jaka sa do nang tu besar khei teng teng yo ka dut pot teng teng poi ka do pot teng teng poi ka snam bat kum ta ter kar kum ka complete te kane ka de ka ba lango ha ka ba nakalyang ka nang kalang ka PHE kam simlati action te ha de ba kata nakalang junga ngala kali da ka ti ai ngong please provide me information as shall complain about the unhygienic drainage system pertaining to the Meghalaya Dairy Processing Center and Maoyong Slaughter Center House. Habide bagane na kalyang ka office PHE kalong ba an official has been lodged with the Meghalaya Dairy Processing Center and Maoyong Slaughter House recording da ba mata. Namar kumiyati bi katulong kadon la kajong kaan. Kaba lasna no du khat khandai spa khandai pho la da makala ka de ka Meghalaya Protection Catchment Area khandai spa khandai pho. Hang jing sya ka custodian namta ki jakat di ni kamta ki namta ki wa namta baro hi ka de ka PHE. Ka de jing sya kam de pun kami snong kum le wan mi dane pun kami ni rang ba ban complain sanga ka de kamram jong PHE ni mo de da Kedai kamera PFC ban lot sekali di Department Concern. Lada Kim ko ngu kelade sebentar ban asika NGT. Namar kano ka jingte shwa ban sina ka DPR la lupa. Jingkele tong ka DPR mara ayo kata ban pentu ya kata ka jabok ka put kene kata ispo kawa. Te lada halor ka complain yo PI lada kimti action mo kadai complain NGT khang no sendon ketuka. Jaka wada lani ketuka jaka sanjut dang tu. Te kata ka de ka ba mula mudur ba kat ka jingsna ya kati jing lut ka shakhai kati jing te te lamta lada kamti action na kalang girong ba chinong le se kila ban lot complain yu saka wat NGT la kalong gumne na mar bale kin riu hajar jut kin rosnong kin di nang no makati ko sim kalong gum ka oxygen nam ta jong phi ndai da te Nisham ka badai Hawide bakani ka sota house kabran hang thia hang tu ngalai so ba kadi ki jobo ki ban poliur lemba ke wanra na ki karkhana ka wanlum gon lang hapo katu ka jaka ka ba dan hapo chika do henry sipo torek jong u agos kadun ka joint inspection bring jong Moyong rem bat moyong Jepang ngatrai hang turu sai i video ba lapau ba hang tu lap i shai ba ka jingjebo hi kadai ba tu chkawa sing kadai na po ka chkaw do namar bangilalam katu ka jaka ba sai sni hang tu ni di ka long chemical bar ka silta ka ba ya tu ka ka ba sai sni nang tu bar hoi ki tu kinyut ki diang ki yap lun te kan ja ayu la da katuka ka polish kawa kan ja ayu la da kibriu ki bam ki di ka to te kani ka de ke ai bro khot ka ba ngam tip ka dari department ka le ayu kum ka report i ka ling long ba ars pa san pho shi singi odo henry mentar poi tang san phon ro pho Wai tai san phon ro phoru ka tu ga jing jabo ka pen jabo ya ka umba mamdi jongi ka bari na ka tu na wa amsing te hadu menta ba ngi ko minong song song te nyem inut chu hi itiki ya to ko bangin ya ba me di te ka bai dai ka jong ka PHE na ka por ngila kinong song song la sulonyar na ka jing du jong ko te labun ba shut hit bai man kasi te ba pli ki baduk ki basuk na ai ken yo pisa te kan ni kalong ka ai ka ba pensong si yangi kinong kit kap snong namar ba nak Porsche ka por ngilet inspection hapo to ka pumping house ang to ngilap ba hadim la do kia thu ki la du ka pom ti ka pom ka light pole of sun snem la dei
menonra nak pemetamai hendrai syupha repair seladu ru hap yu mekanik hawara nabar kitiar ru hap hit nabar nangin nastit lojong mla banjo mdan mekanik nastit lojong ru kinong sinong mapri nabro ardi sinong moyom cepung moyong rem mapri kimtip ki ur kinam sangi kinong kit kam sinong te lembang kania ni pensai lang sikpat ba kani ke ai ba ka PhD kam sim khia bat kam khen yangi kisnong bro art te nakaliang ka jonga akan hang nia nakabenta ka moyong rem moyong cepung rukum jo ngakar pot ya ka department ka badiban kmi ba kan sim khia no nang ni sakman ban ka nonra no ka pom ka thmai kanang baka umba mambi bangi kinong sinong bro art ni sinong ninyo nakataka umbam ka ba kumaki wiru kiyo ani so fi hadu manta ka ba niyo hadim la du ka pom hadim bala de prepare kami sansi kala du kadu pat sibnai lenter hadin sibnai nyo biang san rusi la du biang te kamdei ka ai ka ba ka long kam kai te halor tani katapat ngakat dakarpat khamtam ya I minister in charge bin sim khialam halor kani ononra no da kapom ko pathamai bat ka juga por ngakat paru ya minister in charge bodik pe ya ka veterinary mun sim khia ba daleleiru omdeishu bandang bu ya thi ka slot house sang thi ada patla banle khoi le suba ba kanum tu chu wat tang kindaru jabo ibami na to slot house saka thi wa amsi department la arsinasian henry hadu menta insami i ben ongman ni sapoi hadu hang niru badina takadaw tang sansingi ladap sansingi ladu biang hadu menta pa yo nakapor ndai tamanta nadu tikisna ladap ru kunju senjo nadu tikisna ladap nilai ul ay nam ban warna ban ai mesin ladap ayo ila fruit sepoka PhD ndai hadu menta dan masam num la dorbar habla sa dorbar banirai jombro artripi nomor bro ngido arsno dia melara dorbar saya lain